Ki arngut ki senar nong tu ki bapenon kam da ki tiar siat ki langat haka shrip jong ki pulit hari boy. Haka jinglai khanra mata ka sngi haka we ka klau haka put haka thany rani bari hari boy. Kabade hadin baki bor pulit kaliyo jing tip baki rak tiar siat wana kapor mesngi mensyai banyai bahe hak te ka klau. Kumbalayo jing tip na ki bor pulit kari boy. Long baki bor pulit na rani bari tang mariyo jing tip kelehiar mardor cik te jaka kumbah kapor khanai siteng mestep. Badanda haba kila poy hak te jaka kila syak ther kala hak te girunar ki balasiat na pangi ki pulit. Bana kalian ki pulit kim shemel le persya basiat kala na kadaw ka jingdon ki khalung ki khana bat kilong kumi hak te jaka. De hadin ba kilalai ban khanrabiang syak te ka klau. Haka jingala mu in charge karani bari aupus. Kilayo ban le persya ek te girunar. Ba kilayo ruban kiam ya arngut ki te girunar ki ba penon kam da ki tiar siat. Kita ki arngut belasyak kiam ki kentup yau ajir rabha ka prasnem karta bat ka kavita rabha ka prasnem karta. Kumbala to ki da ki pulit long. Bakite ki runar kide ki bala pentebit bah ka kam tu kam tim bakan tup eki kam tu eki dingsal ki motorbike bal bantu kuai bala ongru bakite ki runar kide ki bala yalam da uruda rabha ubade upana jung ajir rabha ka telong kubor na ki pulit kari boy la ongru hadin bala yo kiam ek ki arngut la lejeru ban khanrai ka jakasa jung uruda rabha ha ka bakile yo ban kurup ya ka wei ka suloi SBML bal ka gunpowder bana kalian ki bor pulit kidang pelong ka jing khanra ka bajur banyo kemru iki wei ki runar ki badon ketiak ketika kam tu kam them ka kubor bali ulum na ki pulit la ongru bahaka jing lai khanra bat budden iki ki runar la yo ru ban penpulom ya ka jakari tengan jongki bala yo ru ban kurup ya ka wei ka motorbike susu he pulit kari boy ulai turu bahaka jing tokit berka jing budden halol keneka kam be an kadang ya chaprang bana kalian ki pulit kala debru ban register case ya ki runar hakana para police station ban le kat kum ki kandon jongka an